sa sisin pat ay gani gesngi ngadan man ay biang i ketin ke jo blay halor jong gani ke jing hikai ka banga ay kerteng ki nongrim ke beskam banyo priang yo ke juba ngala kren na ke to ke gospel ke jong u Lucas kalanang ko benyo ha ke jing dei pat uturang ba shispa kumno ba ma u uyo e ke juba ka bening kong ke nongrim ke dei ba urung shike jutang ke jo Abraham ka ba ar ke nongrim ke dei ka ba uturang ba shispa usnot ho ya ke ikhtiar ka badan hau jisu usnot ho ya ke ikhtiar jong ke ktien jong ke jinget abang ikren ka ba lai men tagisngi ka ba lai ngan pen i filang ni ka ei kani ka nongrim sa kawai pat ka bangin yo priang ya ke juba ngan puli fina Lucas nakalanong ka ba khatra ngajus ngokwa ya gani bangan yai kren yai penkin mau ya ki bangai ya kani ka juba ya kani ka jingduai ka ba uplay ngayo iu jisu hikai Sngap ini puli nagalanong ka ba khatra jong Lucas u ongkum ne Tiu la kren ka parshi haki shafang bagadei ki ban yai duai bai bana mantacho ula ong la dan wei nong bishara ka wagishnong ubam shapting yo blay limni buram yo brio la dan ru aga daga shnong ka riu kan tei tika lawan bun sin u ka da ong tu le hok yanga lor tau ba le yanga ti khamslam umman nrayadien ka ta ula ong ala dir langam shapting yo blay ba langam buram yo brio repen ban nabakani ka riu kan tei kapen snow satya nga ngan bishar hok yaka yo abakawan klem de pot kan pen snow kelut nga tu try ula ong snow ke ebo no bishar bom hok wong u blay tu on bishar hok ikita ki bejet jongu ke belinyar ke padi u men snibat men met baru shaslam nakabenta jonki ngong ipi ba un bishar hok ki kumni ru right the one u khono brio un shamne em yaka jinghet haga patay Kani ka jing tho ko jo jisu agarukom jonga parshi. Ban snow tho ya ka nongrim jonga jing duai. Fi inda fi pudi ya kani ka nanang barok away kadan katuat ne ki bakodor. Kabau jisu hikai. Fi inda fi pek hang ne fi yo I ya kani ka jing tho. Bau jisu kurana agarukom jonga parshi. Bakadai bangin yai tuai bat bangin man tacho wanra nuksada ni riun tai kabadana pedeng jaka gabe kabakalet ban kirpat na uni urang ba ubadai ban pet yaka ubadon bor halor jonka bat nda haba kalet shauni urang ba sno udai bam shapting yo play ubam buram ru ikibrio Nrega negeri kun tei kalai barga yaile ana kam khaddo kayo iga juba fi kai ka mangamut ban ong nang ni limba ga ni jing tho ka bo jisu u hikai ka banin kong ka banga kwa ngan kra nang ni ga dai ha ga jing duai ka badon nong rim ka ta ga dai ka jing yai ne nga kwa ya ga ta bangan da tap ha ga ni jing hikai nganda yai bani ka bun sin bakani ka jing yai ne fi kani ka jing yai ne ka dai ka jing long ka bau blay wat na ka jing im jongi ki banget hagare ka pertai na I kumba mdan lu em ka bau blay unle haga jing im jongi brio lada ki brio ki kwa yaka shortcut lani yaka taga batang shipor bakin yo klo yo no yaka ega bagipan ngam yo iba uplay usnotanat yaka negeru kom duai uplay ukwa bet yaka jing duai kabayane kataga dega ka nongrim kabanga kwangani kai matagasni fika jing yaine haga jing duai kadai ka
ke jinglong jing im ke besno tho bet ba ngimla setia bania shabar ban im klem ke jing duai show play malagisni bat ladani mut ban duai ngan ong nang ni yegni ketian ladani mut ban duai ni day ban kut jing mut lupa bangin yai ne yaga tu jing duai ga bangi duai kataga day ga banga kwa bangan bu agani ga jing kran ga jawa ngayon idon shibon ki priyo ki betuai dan shibon ki priyo ki bawat yo play dan shibon ki priyo ki banget ru baka jubab kada bitang no play Henry nda haba kituai katugan isni katugan ibnai ki klem yo I katugan isnem ki klem yo I ga jubab but they hanta ki bapli ki dana ga jingale bar ga jingtai fi puli na ga lanang ka bakhat pra jong Lucas uji su kran chapang kani gari guntai kabayai le shauni urang ba chnong ubam buram play ubam buram priyo ada kani gari guntai kayai le kayai tiet kayai kerpat kayai le malagisni fi uji su abu kran ni gani u ngangai utrai abu kran udan kajing yo I ka bachinga ai ba haga chede jingi ki priyo fi kani gari guntai haba ong kariu kan tega mat kabam dan bor na ladi kabam la setiap banai wat jingeram nang no masuntanat bahaya gane la dengan keren fi ke ega ba kani kariu kan tega balai uji subuh dengan kariu kan tega fi kani kariu kan tega ba keren kariu kan tega mat kabam dan mano bala banyarap ika dan mano basnusun eka kadega beri ba haban yang lagi jongki kijat kadega ba ya marwai kabam dan support ika katakan ka jingmat jongga ketian riu kan tega syangan ngan pen I fi daga lukom jongi menta fi idan ki beriu ki ba kidan kami ki eke ga jingam kidan na preng jong ki bamlo riu kan tega ki badan shibon ki nong erap ki badan shibon ki nong ya plelat plelenti ba ay nuksang ne kum kawat kamwat jam kidan ki priyo ki ba itho i ki ba he ba hai kidan ki priyo ki badan ka spa ka pho ki balaban ay de ka pisa de ka tingka kita ki priyo ki mdadan kam i ka jingerap ka ba no play nama kidan shibon ki eke Henry haga jingedai bat ka jingduai uji su wan rak daga riwin tay nga kwa ba pins no tho e ga daga tiet ka riwin tay ka mot ka bam shan ya su hangno tang hau play nga kwa man ta ski ba na fi le fi kwa ba ni I ba play jubab fi na shan ya ano na le taulen ti daga wai pat na le yele exam interview ran kat bat le ikran chike ya kat ba pen bam bisa ba ka paduai na le umta kata kamdan singe dei baru play haba openan kamu jisu de gariun tai kamat kani gabriu te ka haban late bet nama kamla mani pen bam bisa kamla mani keren ni he gian kamdan hiru mano mani rapika kasari gun tai na kadau u jisu abu wan ra de parshi usno to yang aba de pi mangim dan de ki we pat ki bala mani rap ini dei tamu play hi ga jing dengan peni fi gane pet kene gade ga jingi kai ga ba kam dan kam bau jisu kuran ya kene ga kentei ba ga yane kadang ga jingi yane kalechile fi fi na puli gane fi lap ba ga jingi yane ka kadang kam palat aga jing dai ba ga jing duai nga sai snot na ya ga kitab sam kala na ko ba sa pho ko jong David bo ong ne na ga khat ga ben kong ong ngala up shaslem yo try tiula demanga bat ula yo snow ye ga jinka anja ula seino ru yanga na ga tleu go ba ishir kai na ga dobat ha ga bakhti bar ula bo iki kijat janga halor mausiang ba ula pins kem ga jinga janga ula bo ru iki jingwai ga ba tmai ga shinto janga ga jingiro ken yo blade jingi shibon ken yo iyaka bat kin shaptiang bat kin shania outrai suk uta ubrio uba perlang utrai balang ga jing shania jo bat ubam buram ye ga sarong limni ye ga paino shigi jing lamler figure kawan ang to bang kran mena udebet ang niwang ngala up shas lam yo tuai tiula dem nga ba ula yo snow ga jinka ang janga figure ni ktin ba up shas lam
kekeren ia kejing ya ini kejing duai ngala apsha slam ngala yai duai ngala kaang shotrai oh David pat ula demanga kam de kejing duai ke batang shimen kam de ke batang shipor shi ayom shi samai hari ke de kejing yai apsha slam but uang belum uang usaino inga naga double tara bukti but naga trio go ba ishakai but u boy gijat nga lor mafia na vi puli lo digani uang belum uang sengapa uang suk utau brio uba shania uba pelang itu rabe lang kejing shania aja pi lada fi apshas slam mo play nai pelang kejing shania agi brio nai le digi lenti brio Udah play tu balak ban say if you nak double tara bakte. Udah play balak ban bu if you jerang jong mouse ya. Udah mau balak ban bu if jing doai ke betumai haga shinto jongfi. Kita pun nega mat you. Kamu udah mau balak ban ra if you nak jeka ke bapisco bablang show. Udah mau balak ban bu if you jeka ke bedai. Udah play balak ban pelong if you bapin bagi priu ni i bagi jing kemen gedan biang haga jing jongfi. Hadian mau play cuba. Namar pimshania haka sancti brio repishania haka borba嘅jinga嘅jong play tradao nga kwa ba pin de snot hu igni ga bang kren namar ni ga dan kama do kata ba pin shai ba ga jing duai ga dan kama ga jing yai ne ngala apsha slam ni try nga julalan dat igni nang bu saw ko ka khat ba ning kong jong kitab sam kani ga jing duai ga jong tebe ka bu ngala apsha slam yo play Kat no slambi up. Nevi height no. Nevi ngia no. Nevi nedian ki jing penwin. Nevi kawan no ki komprekan. Ki bobon. Deki idea ki bobon. Fidan ki priu ki pom yai ne. Bana ba kim yai ne e ki jing duai. Ki klem yo i ki jubab. Pim kan mau ye ki tien ki jong play. Ka ba wat u ap supo la bu kurene ki jing duai. U ongom no u ap supo. Pet ngan pule fina ki tien ki jong play. Shuang ingi bagi gade ban duai shukran ingi bagade ingi bagin shia duai gum to hare u absupol upenan kam daga ni gakten kaba ngan shipule yagani kaba angkum ne kaba lengkot ba ni gakten uang snap ngan pule naka shiti kaba lengkong ki tesni kal nang besan naga de khat kaba khat nya uang to duai klam de po kani kaba ang duai klam de po kaba bangi day ban yane aga jing duai malagasni klem da pot kamat klem da but danga way rusni ban yai duai ban yai pen snow show play fi ngan shukran lengkot gini ga por kandiat yegini ke damar kene ga jing kai ga bajrong da fi puli nang ne naka tien ga jong play naka kitab Genesis kala nang ba arfusan snap ngan puli na ga khat ka ba arfu way ka ong gini ke but u Isaac ulayai tuai how try nagabenta ke tengah jauh namar kalong ke belengki but u try ula shashkor ya u tiga Rabeka ke tengah jauh kalapun kawan u Isaac ulayai tuai nagabenta ke Rabeka ke tengah jauh namar kalong ke belengki but u try ulayos ngau but ula penyok kon yak Rabeka. Kejing duai kejauh Isaac. Kejing yai duai kejauh Isaac. Kamat jo play. Kepenlang yo play. Baun jubab yo kena kejing duai. Kepen seluruh pi kiba don AA kiba kuat ban pun AA. Pi kuat ban ka AA kejing im jofi. Ngam dekeren AA kejing pun jing ka yo brio. Hari le pi pun pi kwa ban kai haga jing im go jopi ga yeng sam pi kwa ba kin mi ke ga crown ga yeng jopi pi kwa ba kan ja ke ga pla ga ba crown ga yeng jopi kadan kam ga jing yai ne ga jing duai u Isaac ula yai duai baru play u yo snow ga jing duai ga ba yai ne ga jing duai ka bam yai ne kam de ga jing duai Dengan pen EFI kat tu ne gani ke por. Nagani ke gospel ke dong Lucas. Kalau nang ko bakhat pra. Lala pi puli ne uji su hikai ko ne. Uang
Kani gari kun thei kadan uway urang basnong ubam shakting yo play lemne yo priyo. Fi nda fi puli yo kani ngakwa ba pin shai lo kani. Hatok a day ngi ban le kumne yo play. Hatok a day ngi ban le dawa kumne no play. Hatok a day ni garukom. Ka ong kumne te ka Bible ka ong kumne ka ong ladanu nong bishara ka wagi sinong ubam shakting yo play lemne buram yo priyo. Fi uday nong bishar bom ho ladang kran. Fi balay don kamanyay ne aga jindwa ujisu ikay badan nong bishar bom ho. Ukraini nong bishar bom ho ubat yaga nige jibab yaga nige riuntay. Bari nige riuntay ka krem give up ka krem sange no ka yay dwa ka yay let ka yay tit ka yay press. Fi the people yang ne snap ngan puli ko angom ne. Ka ladon kita ka sinong kari ku take lawan pun sien kita ong le hok ngal tau bi le nga kham slam man re tien ba ulo ong ala di langam shifting ru you play langam pura be brew re pen ban bagde ku thei ka pen snows at ya nga nan bishara yo ba kawan ka report kan pen snow kulot nga fi ka kani kam dei ban le om ne yo play ko pen shy ba ka walit pen long kum ne yo play. What let show play dengan ni rukom. Nganda pensyai ni nganda. What let show play dengan ni rukom. Fikir mana babat dengan ni jingle kui dengan ni beliau. Babat dengan ni nong bishar bom ho. Karukom dua je ni gintei gamat. Kalai ke dawa. Nau orang bas nang bau deban jubab ikau. Deban le ike bau deban le. Kama aili kama ajata. Fitip kene ke dege jing duai ka ba fitip fitip unu no bisa ba ma ka kene ke bo jing dum fi baleng dan ka man yai ne ke jing duai nan ai fi kat tu ne tli gi dau ka baning kong ka dege bo jing dum ka bele kana ke bo jing dum ka ba ba fi duai kum to kana ke bo jing dum ka ba bat i ke jing duai jo fi ka ba block i ke jubab ko jong play bukan wan jing im jo na ta ka dau la dangi sange no kanum pa shingi ladang im duai kanuan shingi. Nan peninuk saya fi naga Bible, iga ta. Tang ini pet nang ni naga kitab Daniel, kalanang ka basipo. Pet ngan puli fi naga tkhat ka beningkong, maap ngan puli naga tkhat ka baar. Snap ka ongkom ni. Hakita ki sngi ngau Daniel ngala khuslai jin lai tiyo. Ngam chimbam ka jimbam babang lemni ngam chim ladan ka dot lani ka wanya ka sinto jonga lemni ngam chim sle ila di tat ndala dap lai tayo ngakwapin bat ba ini kitien lai tayo kamat arhuwaisni sengap ay kata kitien lai tayo kamat arhuwaisni u Daniel uduai ushajing it arhuwaisni fita bale uduai arhuwaisni ngakwa ngada pensyai fingane balai u Daniel uduai adu arhuwaisni walit penlang rukom penlang niam ni kini. Menong nama bau play jubab u Daniel arkwais ni tengarungan duai ngan syajingit arkwais ni. Walit le akum ta ngai idan ni beri berpersang ni kini. Fikir ke jing duai jau Daniel arkwais ni sengap ngan pule fi naga Bible sengap ke ketien ke jau play ka angkum ni hagad khat ka ba kalau nang ko besipau kitab Daniel ngan pule naga khat ka ba katsan na gini po. Sengapa? Kadi khadu bakara. Tangi ni puli khadu bakara. Ana kumta ula ong hanga. Tuwat syakti yang ko Daniel. Nama nadu kata ngesingi ke beningkong. Haka ba malabu ila gato anut ban snoto. Ban pendam ila dia khmat uplay jame. Sengapa? Layo snow ya kikitien jame. Bat nakabenta kikitien jame ngalawan. Henry usiam jonga hima Persia ula yang ele yang arp ho waisni hari kami Michael uway rangba nagi bekrau ula wanya rap yang ting ngala saanta bat kisiam Persia menta ngalawan pen snow tho yame sepang kata kabanja gi bri jame hagi singi bekhaddo nama gaji tho pau kalong ia kabalawai latai pet kan pen fi keniga beri keniga fi balai bau Daniel ushajing it arpwaisni
Kam dei ba piduai arvois ni boleh jubab. Hari u Daniel u duai arvois ni dei namar bau Daniel u wani tu yo Daniel wong na do skinin kong ba me duai ngila tip ngila yos no ngawan ra ke jubab. Hadri gidan gini ki minsim baman ki bele gini ki sim pesha kamat kini ki minsim jo ke jingdom ki babat ye ke tu ke jaga. Kita ki stronghold ki bidana ke tu ke jaga ki bat. Ya gini ke jing duai. But kadang ke tama ba kan jaman sim kabang yele Michael we ne ki nong yele tama wa angel nong yele tama bu krau. Wan ya rap nga ban yele ringkat bat u nganget bat u mo bat u Gabriel we ne ki nora khobor man wa tu Daniel na kwang na pigi yele anosni ka Bible ko ngini ki kinu ang ngala sa anta hadu arpo waisni bat ngala ma na kabenta ka tim ge jame ngala duai ngala mat bana ngala ele arpo waisni kamat u simpersha u yang ele ya u hadu arpo waisni kamat bana ke tama bring arpo waisni but hadin arpo waisni kani ke tama la job but kani ke jubab kawan ra kawan poisho Daniel fi hamtangan peni fi balai u Daniel u duai arpo waisni shimtip bakadan ke tama ka bakan jamat tak ada bau ni angal no ani tu muddo la daw duwa itang arpus ni itang shibut tang shibus ni unom yo rehabu yai duwa ado arpus ni kani ka tamara go job ado arpus ni ka jar khalbe tik baga jubab ka wana de arpus ni bade hangtau Daniel pensange no ye ka jinduai lada umpat yo jubab unduai arpus ni unduai arpulai unduai arpusa kalau ngal tagar ko kamut ba arpus ni kade bet pinyo ke jubab em na makadal ga jinget ba ne u angal u job ye gani gitma arpus ni man aingo u blay ba Daniel u yai duai u ab hado ba jubab kandawan na ta dawa jinga ine kadan kambalai namar kidan ge bol jingdom ki ba bat ye ga jinduai jo fi ina pi pule yo Lucas no bakhatra u jisu ang hatus ngau ka ibaw no bishar bom hako hato u blay jingi unom jubab ye kita ki belinyar ke pat u mensni bat menne wali baklai kita la fi linyar fi kirpat show blay fi mlet kum shi mensim baman bandawa refilet ban kirpat ka petitions ke jing kirpat ka jingi side ka dan kam fi mlet show blay ba pinet dawa ban agitate ko ba omangi ngakwa agani ka par ba pin skoto u jisu wan ra itu ko parshi tangman pin skoto ba ka jing yaine kadai naga daw chong mabrang ka jing yaine ka wai kale nama ki dong mensim baman ki ba bat ye ka juba pia ban yaine ka jing duai ka ba ar na kwangan pini fi hagade ka ba ka ba ar ngayo i ni ko ai balai bangidan ka man yaine ka jing duai u play juba na danjing snot hoy na mga yo i na Bible bau David uduai gani ki jing duai snap nan pule na pi pule na ka kitab sam pinyo i bau David uduai ko ne haga sam ko bashi spa south way u ong ko ne khat balai u ong ko ne tangini pule na du khat ka ba ar ong ai ban pinyang ka jing duai chonga kum ka jing ubi thang khmat chame ye ga bakin te gi ti jonga kum ka jing aingo la jan me try to bu jing up khmat ka shin to jonga sumar ka jing khan ri myang shin to jonga wa pandemic do lo jonga jing no sneo ye ga ban lap me gi jing le basneo lambat kita gi priu ki bele ba man but what I ban bagan bam gi jing bam bam joki fina puli ga ni sam which is pass off way ngan wan ra ni ga point balai u play u kwa ba gi ni ai ni gi jing do kabar gade u play what ye ga do no chu aba pituai ye sa pi tuai malas pi up ye ga juba de ha ga kum ta ga poro ba play open back ye ga jing em cha ba mde ta mangi shituai play juba re ha bangi yai ne ban tuai ba play umpat juba ni ha bani ai ne
Pada bengi ai ne ban duai. Dei hangta bau play. Ujupun bet ya ke jinglang jing em jing. Kidan kiru kom em jungi ke bom dei. Kidan ke dot nuot ke bom bet. Kidan kiru kom le jungi ke bom pentot you play. Kidan ki jing le ki bon ki ba ong no ke jing tuat ki bon ke jing em. Ki bau play kwa setia ingi bangin de duai de ke tu bangin yo pliang. Ukwa ban penbet ingi hagapor ke bangin duai. But nda ba pi penbet. Play unyo ska uang ne u David uang atrai. Ai ban peniang ke jing duai kum ke jing yo pi. Mera kwa if you been smooth ho ta. Maka jing duai jing bita ke jing duai. Hari kan de ban long ka ba yo pi. Maka ba bot na ne ke dei bo ang bo yo no ap ag shintur ke jang. Ki ke lada fi yai ne ke jing duai. U play hi kairu ya ke kom keren. Ya ke kom duai. Ya ki kentien ki bangi duai. Kum longi duai show play kum longi keren ni play. Fiki ke dan kama do kata ba ba piyai ne ka te ye ke jing lang men sem. Haba piyai ne ke jing duai ka penuan dor ye ke jing em fi. Haba piyai ne ke jing duai ka pelong ye pi. Ba pen shem baka jing duai ke de jeka ka ba sai dor ke jing lang men sem jang ba fi. Namat nda habangi tang supangi yo ilong mi ko ni man ke bam tip ka beneng ka khindawro ha ka wai ngin kalajat ngin kalale man ha ka jing dai ba du play. Blame kwa kumta ukwa bagi de ken kor bagi de snow to ha bagi duai show play mo play wat ye jing em janga ba chofi khat do e ngan pen e fi gane balai bangi dan kam ban yai ne ha ka jing duai sngapa ka balai ka point ke dei namar play udan la ka chang ka por ban chupa ublay udan la ka jang ka timing la ka jang ka por what le mut ba haba pidoi ma pi bo blame chu chu ba la ka slam pi haba ni ane namaru blay udan la ka por ni la jukren bon sen di fina ka ni ka bible ye ka jing pen ka la wan ka jong jisu ye ka ko pikin ma ba ka bible ko ang ka wan ka la lut bat kan sadan ka jing le ran ka mary ka keme jong jisu ko ang kim dan wan sho u jisu ang ngadan kam ayubat pa ko ko brio ko por jonga kampat boy fi ya ka mary ka belong tang ka brio sngaba ya ka mary ka belong tang ka brio nda ba ka pe ya ka wan kam dan sho kan sale ran ka ji to nda ka let show jisu u jisu ang ka por jonga kampat boy hanta fin sa yo i bangi ngilong panic ni ki palo ni ki jingmat nama belai ngi yo i ki eki bangi i kumba kam ilong show la day ban jubab try kan ni kam ilong show are yo play udah la ka jong po uji so ang ka por jong ka pat pai ai ngun play ba ka marry ka snot ho e ne ka let chi tu ki nom try ka ka eki ba wo pi ko mo pai nda kala day ka por ka dong jisu wat ia ka wan ka bala lut udang la ban pen ka la wan na ka nga ko ap ne yo itu kiten ula ban pen ka la wan ia ka ula ban pen ka la ia ka eke ka bam ilong sya ka eke ka balong la da finang ban ap haga timing ka jong play ula te ban pen ka la ia ka yin jong fi ula ban pen ka la ia ka tu ka jing ula ban pen ka la ia ka tu ka jing jin jar ia tu ka jing ku slide sya ka jing ka men la da finang ban ap ia ka por ka jong play ta dang ka kreni ki nom rim ka jing tu ai Perché non rim ka ba nga bu mentang singa dai ka jing yai ne balengi dan ka man yai ne na ma gidan ki bor jing dom ki bele ka ba aru blay wat mangin pen bet ela ka jong ka jingem ka balai ni de ban tip bo play udah la ka bor ngai pio jingar ku to ni tuai ko pa ga ni ka por da ka jing sngo ngo ni mai
nga aingo ime ba me kai ngi se ni ko wei pa kanong rim nga de twai a play men rap yi ni bri du busna kinang ban apa me kinang ban yai ne ame kinang ban yai twai hadu ba kinai yo i ge choba ha ka teng ge dong jisu mi twai amen bad amen to blame ko kui fi ko bless you